Tonga ai ku blai pat ia fi baro ki ba snap i gani ke jinkran hagani pat ke sngi ningkong jong ke tayo namar ngi la yo ia ke jing shikri ha ke sngi Sunday ngi la ai ki tu ki jinkran na ba ke YouTube channel min step ka ba nga ai kerteng la shai on peniam Henry habadon ki bri ke betuai ke dan ke jinkerman but ngala keren ngila pelaj ru ngamat banong ngila pelaj ru ia ke YouTube channel online service men me but ni nge kalau long ke jingger khulum ba ke jing hikai ke bapi yo na ke ketien ke jong play te menta ke sngi ngan peteng biang ni ke jing hikai ka bangala hikai fi ko ba light ligi part ka be day but kani ka kentien ka banga bu ia ke jing keren ki lenti ki ba mayan ki jong play lese ngan keren ni gani ngalak ban pen kelawat ya ke kerteng ru tang bah ke ju i ke phang ya kini ke lenti ki jong play ki ba khampla ki ba ke jingmut changi kamla ko lese ngan pen i fi kindia chuai ke bangan ya chikmal ban hi kai fi nakawai ke bentana ke ketien ke jong play ke bangala jukren bon sen nrai chuai ke bangan poi shata ngakwa ngan al jingmut ifi biang sa sisien nagani ka voice message ka bangan sedang biang mentagani ka Monday ba haba fi snap ia gani ke jing hikai ka badai shapang ki denti ki jong play ki ba mayana ke jing im jangi nganut ban ong ba kani kan ya rap ifi ba fin snot kho hakanu guru kompin shakriyo play kumno fin ya gani ke jing im ba kumno fin le haba fi pa ya ke jaka ka ba fin snot kho haga haga jing dai ba play te ngan pen i biang e fi me daga sngi namar nga kwa ba ki jingkren jonga ngam kwa tang bagi brigin sngo tenan nga kwa bagi ni ki jingkren kini ki jing hikai kini rap ya ki brio kham tam le le haba ki don hapo ga jaka ka baki don kampalat banyo e ga Jubab but haba ki duai show blay but habo blay Jubab ya ga jing duai jonki kata ka dei ka bangayo i ka ba pen klu matam ya ki brio nda haba pipang, nda pimio kia, nda pipoi ga jaka jang jingduk jingkerdo, nda piduai ubleu klem kerku yapi, nda pipoi ga jaka jang jing pat pra, ubleu klem sop Spanya ga jing pat pra jopi, nda pipoi ga jing kelumar ga jing shekri, pi sa marway, ba pi wat yo blay, ba pi yo i kumbo bleu jingai na pi klem Jubab usngap ben. Pi kata ka de ka banga kwa ngan keren ka ba ngi kendu malaga por ka banga yu iki pri ki kendu malaga por but lengba ka ne ka jing hikai nga kwa bangan penlong simple ika tang ba ka de ka banga yu i ka ba don ka madu ka tara tabangin sngot ho yo play te nga kwa menta ka sngi bangan pen i fi nang ne nagani ka ktien ka jong play ya kawai na ki lenti ki ba kham pla la banong no ki ba kham e ru wat ya gaban batai henry lingba ka jing pen pau but ka jing sngot ho i ka tin ka jong blay kam de ga be e ban pen shai fi but ka niru ka nyarap fi aba fi poy ga jaka ga bo blay klem pat Jubab i ka jing duai jong fi ka ta ka de na ga gospel ka jong Matthias ka lanong ga ba khatsan nadu ka khat ka ba arfu way hadu ka khat ka ba arfu fra fi ngala adep keren ni gini bon sin rai na marbanga keren japang gani karukom Jubab jong play karukom mo kilenti ban Jubab play gi jing duai jingi kidan bon rukom ban ngakwa mentagi sngi bangan puli fi na gani galanang ka ba khatsan jong Matthias ka khat ka ba arpway ka ba yadai bat kani ka kentai kanong kanan si pila jios ngabon se ni gani rai tangini pet biang mentagi sngi na mar ngakwa ba ngan keren hagani ga rukom da ka ba pi puli nang ne ngin shimi ga nong rim nang ne bat pinyo iu jisu reu jo
udah badan ke lenti ke bobon but kani kan yarap epi menagasngi tangene pudi shuai ke Bible habau jisu ula mi no nang ta ula le chigi pangge Tyrus magasiran kami ru ke kin thai nong kanan kala wana kita ki phang bat kala kerpat yu u kada ong tu isen ai anga ku try kholu David ka khon jonga ka kotit e baga shong soy Henry shim Jubab akashi kintin ru kisunran jang utia bagile wana jan kile kerpat yu kida ong tu pelai no eka na baga pertajam na dien jongi udi tho ula ong tem chim la pa yangan ri tanga kita ki lang brat ki bala jano na ga yeng Israel kan rei haba kalawan kala mani dem u ga ong ku try to yarap yenga hande ula yet kho ba ula ong ambit man shim ga jingbam ki khon ba ban bret ya ka hakik so kati kala yet ho shisha ku try wat kik so ki bam na kita ki baluet ki bahab na ga me ki kinrat jonki anda kumta jisu ula yet ho ba ula ong ka ku kin thei ka ba kraw ka jinge jong pa tu kan long pa kumba paman ka khun jong ka gala khiati nadu ka ta por fi ublei la da pipe yang ni yo jisu u per na ngi gibreo namar u jisu abu dan ni ka pertai ulang 100% ubreo bar ulang 100% ublei ude hi ublei uwan ban kop e jinglong brio bar ulang brio pura bar ulang pura ublei the day na kita daw ngakwa mendagisngi bangan puli ngan pensyai fi nagani bangala puli fi kani kanong kanan kamdan jinge de begi jiu habaka wan show jisu but kada kerpat yu kaduai ya kiktian ki bedan kamtam kaong kutrai u khonjong David fi haba kibrio haga Bible como Bartimaeus dese haba ki perta yo jisu haba ki pendan kam daga ni kiktian kabaki ong ko jisu u khonjong David fi haba ki perta hi kata kiktian ki da snut ho balai ki khot kerteng yo jisu dagata gar ko balai ki ong u khonjong David fi haga Bible lada phintip kidan kinongrim kiba lada phintip ba kapan kelumar pen bani fi haga ni gad khan haba ki uni kani ka kan thai ka penan kami kani ka tien ka baong u jisu khonjong David ka kta ia ka wai ka jing shisha but ka ta ka jing shisha ka dai ka kren chapang ka jutang ka ba bleudan baru David ba un sami ubana ka uthiet jong Jesse ubadano min sim jo ka jing start ba ka jing champang but ba ka kren haba ka ong khonjong David ka ngai ba new de Messiah fi kapenken mau ka remind kapenken mau yo Jesus Christ ba udan ke jutang ba undawan unlo ke jingpen emi ke bobon but haba ke kerpat yu ko ong ko jisu khonjong David nga kerpat yame ba ke khonjong ke kodit e ba ke shong soy fi kada perkhat ba kada wanda ke ni ke kerteng nama ke perkhat ba ndak ka ong ye ke ni ke tin ublei un Jubab la ne jisu un Jubab Henry kaba plah ni naki ba plah baro. Anut benong kani ka penengo ya ka penengo ya ki senran, kam tam ki senran nganut benong ka jing mut jongki ka kelumar namar kimtip ya ki lenti ki bamayan ki jong Jesus Christ. Balai nda haba kani ka kentai ka wan ka yam ka perta ya gini ki kitien. Ka yat khu ya ki jing jinjar jongka haba kani ka khon ka na penengo jing le jongki ksoy. Ka Bible ko ang khot ka ba arpulai Henry u Jisu shimtre ban Jubab yaka wat chicken tenro fi ka ta ka point ka bang kwa ngalwan ra shagajing jongi shangi menta nama pinapuli na ka Bible fi yo ibet ba u Jisu ang haga gospel ka jong u
mo dari pipuli na gani ketin ke jong play filap ba uji su hibo hikai ye gani uba ong ha galanong ka ba Henry na da pin puli ke Bible ma nga galanong ka benyo na ga khat ka benyo wang pan te an sa ai pi to wat te pin si sham ti ten sa play fi na bo pan u priang ba bo wat u sham ba bo ti an play fi na puli ye gani ke jingja si abo jisu hikai shikman Babarok gi bapan, barok gi betiet, barok gi bawat ki debe ban Jubab, ndre nda hangni filap ba ujisu klem Jubab. Kaja ayu ya kajing im jong fi, ba haba pitip ba mdan jaka ya fi, shawai pat, like tang no play. But haba pipoi ban haga jaka ka bakordit, but pi let show Jesus Christ, but pi duai show play. Pi klem yo iga Jubab. But pi yo ipen ban bo snap, but klem Jubab ifi. Kam dega basong. Kapan kelumari fi kapan kelumari ki bari tan lang yeng sam. Bat kata dega bangi kendo hagini ki rta jengi menta hakabangayo I kani dega ba tamba Phin sngot ho balai bau jisu uklem Jubab. Pipuli shikmat ki priu ki bubon ki bau jisu pen kia ule ke kamba upen sai ki sana jar ulaban Jubab ki sana jar ngot ulaban le ki kamba ki bubon pipuli shikmat ule shibon ki kamba ndai nda haba gani kanong kanan ka wan so jisu ka duai ru daga lenti ke bedai ke khot u jisu kon jo David re uklem Jubab shikintin ru snap pejar Ngkhwa bangan pen fi yegelenti kibau jisu ule angne kiba kajing im jong fi kan lang kajing khu lada finang yegelenti kabau jisu le haba u play Jubab haba u jisu Jubab yegejing duai wat mut ba Jubab nama sharum Jubab tang ba kadang gapor ba Jubab bat haba Jubab kamot mdei kajing bakla kamdei kajong kajing bom Jubab kamdei setia bau pen kordit penjen jari ka em Jubab lut di kajing duai kumto kadau kadai ukwa nagani gabriel let's say kata ketien kan pli kajing mut jong piru mentagisni da fituai ublai uklem Jubab baraba uklem Jubab yo igani ga jing snot ho nagani ga jing kren ba Phin pe kadan kam ayu balai ji sukran ga ketien ga ba ba ini gabriel fi ngan pen mga khindiat yagani naga jing snot ho janga nganget kene ga jing shai ka ba utrau ayanga kat kum naga bible hi ujisu haba wan chani ga pertai wan ban le be thik tangi ke ka ba blai ku pa ong yu ubon le Managa taga daw na pipulisi ni Shirom ang klempa angan ritanga gilang prat ibala jano naga yeng Israel. Kabamot hagni ga porbo Jisu uwan siya ga patay udang penlet jingmot shuwabat ki Jew. Uwan ban pendap igata bala pa ya ubo unlong ningkong ka jingar khu siya ki Jew. Om siya ki gentle. Om siya ki nong kanan. Om siya ki wepa ki brio. Detang siya ki Jew hi. But kanika kentay kawan haswa kapor. Kawan hagapor kabau Jisu udang don ka ministry lani ka jing shikri kabau dang pelet jing mo tangi giju. Siga taro ka nirap ifi. But haba kanika kentay kawan show Jisu kanika nong kanan u Jisu ang uklem tere ban Jubab. Balayom tere ban Jubab namar uhapan bat iya katakan nong rim. Kaba u blay u pa yu ya kaba unlek ban lek ke kamba ban pen shua shi Jew ban pen ya la di ba udai u Messiah ban persang ban hikai ni Jew bikin na ban priang bat kini ke kan take awan shua ka por nda haba ka wan show Jisu kedua u klem Jubab ka banin kong ngam shi pen fi na ka ta nong rim hendai ngan ya lam pi shi ka ba kham kan chaman sim ngayo iba haba Jubab kawai ka ba ningkong ka bangalap mga kadai baka ni Gabriel haba kawan show Jisu kampat
ngan ong kumne kani ka briu kawan tang ka wei ka dau kawan tang ka wei kan nong rim baga tagalong bakal akordit baga kunjo ka song sot kamdan jinge de ba du Jesus Christ kampat itu yu kampat mat kata ka jing penem ko jong Jesus Christ kampat dan ruam but de ta kawan tang nam tak tak problem pi ka taru ka de ka wei neki ka taru ka de ka wei neki dau ki mau jintot aga jinge de baga jing duai bangi kwa manio jubab no blay dan sipun ki priu ki ba kwa manio ba blay un jubab ki but ki wan show blay tang na daw ba ki don jing ki klem wan ban itu yu ko mutrai ban unong pen embat ban priang yu ban mani yu ban syakri yu ki klem wan da ka don not ki wan bun dan bun ngomong baro dan ki ba wan show blay tang ha ka por ka bagi dan kam wala imot ba blay u bitari ni ka priu nyo benye ni ka priu kani ka jingi kai ka ba kraw palat wa e ka jing jonga balada u play jubab e ka jing duai ka problem kam dai bat u ka dai bat ni bat kani ka kan take one tang na mar ba ka don kam baru jisu klem jubab balai u klem jubab u kwa na kani ka brio bakan snow to bat ngan sapan e fi sharum ya ka ka ba kraw tam ka ba jisu kwa na kani ka brio hai pila bin ong ka jing rai hai ka ta ka dai rai ladangan pen fi nang ni fin sayo ka ka ba kraw ka ba kani ka brio ka fi inda haba jisu jubab shikin tinru kala chegi sanran baki sanran de kiwana janjong jisu ki ong lada mem jubab pelat no ya kana baga pertajam na din jengi fi gani ka kan tai ga dai ka brigo ba kraw ka duai show jisu uklem jubab ka klem sange kala chegi sanran angas ngo tenat ikata da fi duai da la de fi klem la banyo ga jubab no play but pim tip ka ega daw let chegi brio jong play yo jing hikai ong ki begin duai bagi sanran hang ne bagi let ka let chegi sanran ki let cheu jisu but ki ong ku try la da mem jubab ye gani ga brio plan noika na baga perta jam na din jingi fi ki sanran ru kim sun tho tamagi shu ong bet la da mem jubab te kani de ga e pala dingi na mangi alap ngi tho bat ngi bot ye mero bangi tip ba me de ba ha re hang ni klem yo iba men pen ga jing ba ba ga jing isnai kim not ong gum lo gi shu ong bet la da mem jubab shu ong ka le no namar kan pen sok ye ngiru namar kaperta jam na din jingi pet u jisu u klem kren ni ga non kanan u ignore ka u kan taj ka u le kum bam yo ngan bo do tak tin u le kum no u ye tho u ong ye gi sun ran mshim la pha ye nga re tanga gi lang brat ki bala ja no na ga yeng Israel ki sun ran na ga tu go por kis no tho na ma bro gi gi jiu ki sun ran ru ka bat ba ga ni ki wat adien ga pentecost ru ki dang bat e ga ni bikim tre le chi gi gentle ki le ka jinga dai ba ki jiu ni ka ta ga de ga problem adu mentaro ye gi bubon bat nda haba uji suang balai nga klem jubab kum ngan jubab ni ga nong kanan kawana shua ga por na nga ngadang wan ban wat shua kita ki lang berat ki bala jano na ga yeng Israel anut banong gi sunran mlat keren anut banong gi sunran hang ne gi poy ga jaka ga baklumat lim bagani ga kan thei ga yeng ka yos ngau ga ga tien tongan kli fi hagani ga por kan ja yu fi la da fituai baru sngap jar bat nda ba pios ngau ga jubab jong o bo jubab yi wei pa gi brio wong ye ga jing em jong fi nga khlemwan na kamta jong fi ngawan na kamta kini gi wei ka ga ban ja tharai ye fi nanut ban ong fin tim fin
yang nang tu bat ke ketien tim bat pen ken ria sendan bat pen pet sendan finum syafri syuatan finum tre syuatan kan duai bat pen perkhat bau jisu de wasnia fi u jisu snot ho ige bole na ong yene ke ketien msim pha yang an ritang ige lang brat ke bala jano na ge yeng Israel ki senran gi snap jar regen ige brio ge klem snap fi gene ge nongrim ka bible ka ong yene ke ketien snap ai gene ketien gene ge banga nga la jukren rei nga shamba kalong ka jingduai ka bau play ulum kenria na ka bancuba fi balai u play u wat u lek le kumne balai u jisu klem jubab bat ukren pen ban ga ketien ka ba laban ong no khabala pen mong ye ki jing ngau jaj pen rio jongka bat ka bible ka ong kani ka breo ka klem le kumbale ki weipat ketien ki jong play ka ong khat ba arfusan kan rei haba kalawan kala mani dem ugada ong kutrai tu ya rap yanga fi gani gari ga bangan pen ifi lada u jisu lada u blay u bapituai jubab bat lada fiyo pen bani ga jubab ka bapen mong ye ga jing ngau jong fi bot ye ga jing le jong gani ga kenthe bagani ga kenthe ka klem pet no ka klem kenria kawan pen ban hajan jong jisu pite balayu malapule fi nang ni kawan da kelenti kaba jurong tam nak kelenti baro bangin wan ajan chong play ban kita kelenti gadai bakawan da kelenti ban mani pen baniu kelenti ban mani u de katate ko bo play kwa ingi baro ukhlem wan u play ukhlem thau yo brio nadu ke kitab Genesis da pin puli ukhlem thau yo adam ke im begini pang, begini jinjar, begini huslai, begini ndu thau tang ko ego purpose. Bagi ta jing tumu go thau go dei, u thau bo brio un mani yo play. But habo Jisu klem jubab ye gani ge kentei. Wat ye ga dot not ka pa mani. Fi teng teng ngi klem mani. Ni shwan bet bangi kwa bagi jidan kam u play kwa boning kong kata u kwa ega dot not u kwa ega jing em jingi bangi na wan shu bangi na pendam lot bangi na mani habang kren ega jing mani ka pen pau bagani ga brio mdai tamba ka shwan ban yo ega jing pen kia ka haban de sngot ho ba pleng kan hab ban wan shu bakanda mani u kumu play fi teng teng ngi brio shwan shu play tan ma badan kam ndala yo ega jing kam ya ka baman u Jisu u teplot ega motiv ega jing tmu jingi bara but dena ke daw nga kwa epi nga ni porba lada u play jubab snap ega ni jing hika ija namar u Jisu udan ke lenti kiba ka jingmot brio kam laban pepang re lengba ni ke jing hika finio i bagadan ke jing ku go bakraw ega jing em jong fi yo i angne ba kanika kan thei ka ngan ong fi ban mangi minta nginum yo iba kan jaga kamba andre kan ka wanda kan ka lenti bat ka lemno haga jakaba kan bitar haga jakaba kan snow rem haga jakaba kan long heart kan mong henry kawan penban bat kam mani yo Jesus Christ all ada finangi kan ka lenti finio i blay unum ya like unum yu ifi unum kam ifi kamani dem bon sen ngala ju Quran ni ka Bible ga kitab jang ya anes kala nang ka khatway haba ka America wan show jisu adin bala yap na Lazarus saus ngi ga jing tap ka jing mut jang ka kam snot ko jo ka martha ka wan shiwa ka ong la da me dana yeng jingi para jingi nom jendla yap baru jisu ye kren ka martha kam snot ho ka pakhat ye ka para jang ka Mary nda ka wan ka Mary sapule mapi na ka gospel ka jong Johannes no khatway banda kawan wat la da kala klumar kam snot ko balai try mekhlem wan na ka porbo Lazarus upang menta ula yap saus dia jing tem balai pat medang wan kata
kam snau tho shu an rei ka wei ka bangayo I ka dai ka dan jing snau tho bo chisu ude kon jo play ka babu ko ngaba kala yo iyo kala mani dam yo deki oman but fi iya baga mani jisuru yam ka jaga kamba fi ka neru ka ju ka brio ka nele ka diga non kanan kani ka wan show jisu ndo kurani tuk tino om shima paanga retang ha lang brat ki bela jano na ka yeng Israel ka babu kong ka klempet ka mani utrai na kwa kan pen ki ga dot not trong fi mena sngi but fi kwa ye no play the fi wan show play what one tang da ka ba fi pan one da ka dot not ka ba mani utrai kadai ka ba yar ba ka ni kadai ka ba don nong rimru le se la ba nong no mdan da ka wei shu ka nong rim ka ba play kwa ingi ka nong rim hi ba ngini o ai no play kadai what one show play tang na mal ba fi dan kam but nda hadin ba fi ni at ka ba man one show play kwa ye ga do no chong fi u kwa ye ga jing em jong fi bro shir nyang u kwa lut ye ga jing em jong fi ba pin nang ban aitilot ban money abaki money aba ong money kamot pi de shimi u bo de play but pi da bread lot pi de submit lot ye de fi de bread lot but haki kijat ki jong trai ban money yo fi ka ta ka de ga ba nganot ban ong ka do no jong trai hang ni ka plo tang ba udang dan kilanti ukwa ban hikai ki senran nang ni ukwa ban hikai ki ni ka brio ba ukwa ban hikai yang ngiru mentang yang ngi menta pios ngola ma junga ukwa ban hikai ya pio bala da pim yo priang ye ga juba ha ga jing em chafi wadong am lek jing seng sure wadong nganom pat chakri yo play dan ki brio ba ong oh yang ngau play jubab tenang ta dang am tre le jing seng sure nganom pat chakri yo play menta ngan apa do bo blame de jubab dan ki brio ba ong kum ta bon baro but boni ro ki do senantan kan mau play sngau lada fidu ia ke jing im jong fi lada pimpat nang hi ban itu yu bau de play but ban money udah ke dot not baro dan la ban compromise ki tala ni ban pediang ni kata ban chu ong ben tongan jubab la ke jubab ini ki beliau la fi kwa e ga ba hatam no tra e fi hab an ai ga ba hatam na ga jing im jong fi ba pin mani kwa pisa na fi kwa pisa na fi ga kwa na fi kwa dan bi ba ong ai shwa kum ta la pin ai kum ta pin si e kam dan ga ta na rem kwa e kwa pisa na ga bi klem e ga bible bo ble kwa pisa Mshimdan na Bible ba tho bang ngin ai shua sho blay bang in se yo e gin kam jing dan ni bro ba kai gum ta na khlem yo ibo blay ko apisa khlem ko apisa na ga yin ga Mary khlem ko apisa na ni khlem ko apisa na Bartimaeus khlem ko apisa wat na Zacchaeus Jisu dan kam pisa ka e ga bo Jisu dan kam na gi brio ni si o kwa e ga donot ka ba mani yo ba na shem e ga ne ba ga dan ka ba tuna tam kham tam ga jai pen rio jini ngim nang ban mani yo to ai ni shruai we artali jing ruai ba na ta deng ishu ngim im de sot ho ige jing mani teng teng dan le gi ba persha ha ba ki bri gi mani ha ba ki tem ko si ho ba ki yam ha ba ki mani ki ra le ki ti ba ba ki yeng khama chung truai ba ki mani ba ba ki wani ga ban mani hu da ga to no ba ro teng teng ni nyo ben ni gi ni gi bri wale klet u play u wat yengi ka Bible ko ang tao ang tay ka gospel ng Yohanes how you can do but to ng Samaria ang ka jing mani blay kam day how nu lom la ni ha Jerusalem ka por ka poy but kalong menta bakinong yung mani u yu kupa kin mani u ga mensim ga shisha namar u kupa chunga ude bakin jamansim ude mensim nakataga daw kupa wat ike ba mani ya hagaman siya marga bashisha fi hadu banta ublay uklem yo man jubab lut ya ge jing tuwa jing ibriyo na marga lenti ga bashisha ga jong blay ga day ublay ukwa ike jing mani na ibriyo ukwa ike yeng jong fi ba pin mani tuwa ba roshi ya mga gisni ukwa ike jing seng bro away ganda ga ba mani tuwa
ukwa e ke jing em jong fi shimet ba pinang ban mani utrai hap deng jong ke jaka ke ba eru u play ukwa e ke jing mani na ke jing em jong fi kata kalong ke jing eu bi ke ban kio show play ke jing mani ke ba don jing kenya ke dei ke ba pinang ban mani haba u play klem pat chuba e ke jing duai jong fi ke ni ke kun thei ke mani ha ke por ke ba ke shakran ni ki tien ki ba la ban ong no ki ba ktalut e ke jing sneu ba e ke jing ye ke background jong ka ye ke jaka ke ba kawan Rega ni kan thei gala le e ka kraw kala mani dam yutra nganut ban ong ki sunran haga jing pule bible junga nganut ban ong ki sunran ki plai ga jing le choka nganut ban ong ki sunran hang ni kila shu snap jarpat nganut ban ong kala tiet ke shadem jong ki ban perkhat kum no ga ni ka priu kadang kadang mani kat tu ong ba u klem wan na ka bentaki nong kanan u wan shua na ka bentaki Israel na ka bentaki lang brat ki bala ja no na ka yeng Israel Kumno ka ni ka kan thai ka dang mani fi ka ta ka dai ka ba ngakwa ba ngan ong fi ka ni ka kan thai ka tip ba ka jubab kan wan be tang nau ni u balong u Jesus Christ kala ong yu u khon jong debe ba dai ni ka down da ba u ong ni ka tien ka klem pet ngakwa ba binum sange no ban du ai sedang de kejing mani lada femio e ke jubab utiap lo ti kejing dan kam chof utiap babi dan kam shuabin pandu utiap e kejing dan kam heren udon gilenti ki bamayan berkawai na gilenti ke dai bau play kwa na ki brio bakina ban pret lo lagi kejat jong try ban mani yo ban ngesgo ngo yo play ni kejing jaman shuang am junut keren ngeso tieng ban keren ni kene ngeso mo jisu de busnio mam sukwa ban pen ishe ko pertheben ban ye thu bu jisu long kum ne nga kwa ban ye buri ban ye dalem yu jisu na marba nga perkhat de kli brio junga ba ni jing ja ga de ko sno le ra rin dang la puri ba ong ong pleng try medan ki lenti ki ba kraw ki ba kodol palat but hiu i hang ne ndakala mani dem ka ong ku try to yarap inga udang sno sno e agu ga liang udang ye tho ba udang ong mjubit ban shim ye jing bam ki kon bat ban pret ye ka hakik so ho ka ktien ga ba etam kini ki kan thai ga jubab ong shisha ko try wat ki so ki bam na ki ba wet ki ba hap na ga met ki kan rat chaka na kwa e ga ni ga jing kai ba kan da rung ga do no chofi ngam kwa ba ngan shukran kum to ngam kwa ba nganda kren kum ba lo kan jayu yi fi la da fi shakren kum ne kan jayu yi fi la da open yer kat e ga jing em jong fi bat ki mran barwang fi tiam mjibet ban sheme ga jing bam ki kon bat ban pret ha ki so ngaman shuai ga ni ngas ngo khor palat ndre menta an ong be yi fi kani ga de ga tien ga ba kraw tam ga bible ka ba da kraw shisha balai ga kraw fitem namar hagani ga khat u jisu u kwa ban hikai gi sunran bat ya baro ki ba yo snow bau jisu u wan chani ga pertai u kwa ban penlong ini om tang ki brio ki banabar kwa u wan chani ga pertai kwa bangin sia long niam long rukom u wan chani ga pertai u kwa ban sayap alo ga ding fna ban ne yu ban penlong yangi baro ki khôn try ki chong play fitip kene ga sonship la ne kene ga jinglong khôn kadai ka ba ka bible ha ga testament ga batmai ka keren palat shibon ya ka bangam don por matang ne ban penilon u jisu ang ga gospel ga jong u Matthias nang banyo na dukhat banyo ang panten sa ai fi gitu barok ha ikdien re fikin ma u ai da ka tu ga jingkren ban penshai wang u e ku pa bana phi bala do khonu panda mau bo ai do helu panda do ruti do pu bo ai do mau la do panda ka do kha bo ai do sen om jutanu ku pa la da ngi ki bo boman ki pa ki ba boman ngi te ban ai jing ai ba ba ki khon kat no tamu ku pa ba bneng un ai ki ha ki ta ki ba pan no ka ba mot yo jisu yo blay pi ha ban khon ku pa
Pi wali wan yo kumu brio na bar, kumu prophet, kumu piap an wan ban long ki kon uang mjubit ban shem ki jing bam dong ki kon ban bre ki so shabar na kata ublei ngem ye phe na gimrat. Ana pi pej ba Bible kitab jimpen pa shabar nang ta nila ko gimrat. But day na kada ko ni gede ba kan nong rim ko bagi brio ki bakla tam ta. Nga ngada sngot na abang ngekren ni gani. Jisu no wan jeni ko petay wang ong isna da piduai ong yo blay wali ong shu blay bana jingai ong ko kpa jingi ba bnen ka bamot yo blay hi udai banong kpa pi wali khot kpa yo bo pim dei kpa dei tang ki bala kha na ga snam na ga do jong u ki bala ban khot kpa ni no man nga kwa nong fi man ga sngi pi dan ka man kha na min se man na ga ktien ga jong blay ba pi na kha pi na kla ga bamot ba on khot pi ki khon ga jong blay ba la da pi dei ki khon pi dei ki nong yo pateng ong po la ga shi ti shi ki nong ro ba dei na ka da uji so bu kuran ni ktien ka krau palat ka ni ktien o mjubit ban shime ga jing bam ni ki khon fi tem ga jing bam ka bu kuran ni ka kuran ni ga jing pen kia Pimla ban mut dur bau jisu wan chene ke pertai ukuran ni ke jingpen kia aga rukom jo ke jingpam. Wai ku pau ba wan u bat litre u kita ban bau tiet jingpam na yo na ke beta ki khon na wan ha yeng ha bau yekendo yuk so ha bar ba bau ai no yuk so unum le kum ta. U Jesu wan jene go pertai wan ban unsa sha alor ge ding fna ban pen kre de ge jingam snam jo u pen kre ge jingbam jo ge jingpen kia mde te na kam ta ge brio waro deinam ta ki khon trai ge jo ke ki khon jo blai ka bible kong ka gospel jo yanis no man kong de khol ba khar kong kat ki bala ptiang yu ya ki to lai ka bor man ki khon ge jo blai kita ki banget ke keteng ke jongu ki bam sim la khashu na ge do na ge snam de ge bala khana blai kha kum no blai ka ba mot ki bala yo sngo tim ke jong blai ki ba mat ke jing pen do jong man se ba kho jong blai ba ki ba da pai show blai de ke jing la ka ba mot ki ba da yo mat ke ta ke jing khar sin ba ke ta ke jing kha ka mot bi kha she ke mau blai ba do blai kho de fi ki khon chen ram ki khon kan thai ba da fi la de ki khon ye ke jing bam jo ke jing pen kia kan dei be na ka ta ki khon na sngo ta na ba ga ne ke kan thai ka ong yo try ku try shisha wat kik so wat kik so ru ki dang yo ba me ga balwet ka ba hap na ga met ki kan rat choka fi ujisu do jubab ni ga brio uklemong ba panang duai de snap ai ga ta tien ro uklemong ko kan thei of hanang ba ban duai khamom ta hre wong ni kan thei ka ba kraw ka jinge chopa tu kan nong ye pha ko ba phaman ka khon jong ka ga la khia na du ta ka por fi bele khlem ong phanang duai ndeu ong ka jingai bele khlem ni ka jingai na ma de da ka jingai bangi yo e ga jing pen em da ka jing ai e ga jong Jesus Christ fi i hadu man ta ga sngi dan gi bawan da ka jing her pateng da ka niam dan gi bawan na mar ka situation na mar ki circumstances na ni ki jing e gi ba ki pen issue play kan mau play jubab halol kan nong rim jong ka jing e ka ba pidan jubab halol kan nong rim jong ka tien ka job play bat ka wai na ki nong rim na ka tien ka jong play ka dai u kwa e ki brio bakin ka lalong ki khon ka jong play bakin nang ban mani bat bakin nang ban ngai ye u da ka ta lot para u kwa e ka ta na ka jing em jong ki brio na so si ba nong fi dan sipon ki brio wat mangi ki be shakri ki berit e habangi tuai ki brio ki yo jing pen kya tang ban da ki la yo ki jing pen kya la ne ka no no jubab ki jing em jong ki klam shakri yo tuai ki ya ka ba man ki ya ki le ka ba man ba de ka ta ka ba pen long ka problem ye ka jing shakri blai ki ris na shay mut dor hala de bala da ki brio baro ki bangi tuai ki yo man ki kamba ba ki jing pen kya no hajar na trai na ru ba nga shakri life host ne manda kat no trai ki brio bala yo man ki jing ko no blai ling ba ki jing shakri ki bangi ai hari kat no gi bayang kat no gi banut ban ya chikmat kat no gi banut ban tem au trai kat no gi banut ye ka ban mani ban nget ye trai kat no gi ban shakri duna padene ta daw blay jubab klumar gi jinduai udan ki lenti ki pamayan ya ki pamangab mapi ngidon kaman sngot ho bahaya kene ka bang kren nganget kala clear ngala ya rap ifi nganget men sim jong blay on ya rap ifi bapinda
lada pi mut ban yo ai no play kwa e fi Phin wan om shu kum ki play ko bar kwa Phin rung da ga jing ai Phin da ka asien Phin da kla long ki khon bar ula pen kre e ga Jubab ndai nam ta ki we pan re nam ta ki khon try ki jo play dan hagani ko pong ngai kala ker khui pi ni ki jing kai ba kilen ti ki ba mayan ki jo play ki dai bo play Jubab tangi ki khon tangi ni tuai ko try nganget bagani ki jing kai kala pen shai ki popon hoi ni don ka jing sngaw san ai try ni tip pamalong try badap da ka jing sngaw san ai Nremedan ki lenti na ka ktien ki jame ki ba mekwa iki priyo bakin pai shame daga download baro bakin numuan na mar ka jing andre bakin wan baki itu ya me malong utrai bar un open em jonki yarap iki habaki snap iki ni ki jing keren bakan pelong ki bakin ken no bakin sange no habaki klempat yo iki Jubab re bakin nangi ka ban pret ban mani utrai ban yang baru ado bakin da yo iki Jubab trying at a tuai ba men ker kui gini ki priyo paro lembah ni ke jing ikai ker tengga jong chi sung tuai amen to blen ker kui pi ko blai shibo